KSU Students Union KSU Jowai Circle hakalai trek leber kalapa ya ka National Highways Authority of India NHI bahkan pendam bat Pynbeit ya ke jing spell dak bakla ya ka shnong-Khaleriat na signboard hasomer lat bypass ha West Giant Hills da ke bathok Khaleriat bat aipor hapo shibnai banle ya kani ka seng hadin ke jing yok pediang ya ka jing ujor na kinong shnong kumta marmar hapo ke jing alam jong presiden uba ewan mi pawa haringkat kirkhot ke circle kilale syakate ke jaka bat pendam no ya kate ke jing tho ke babakla ka sengling bau kurwo kala ong bakani ke jing bakla spell dak ya ka shnong-Khaleriat kamdei setia kasin ke beningkong henry ka dei ke bala jateng hakipor ki bala dep bat wat hakawei ka bangru kumta ka seng kala mahamba kibakum kini kijing persyang ban penbakla kyrteng ya kishnong hakasi bat Giant Hills kan kta ajur ya ka jing sngo sarong jong kinong shnong kamtam ki bade ki trai shnong kani kijing bakla kan wanra ka jing du ya ka burom ka bakrau jong ka shnong-Khaleriat kala ong halor kani ka seng kala ai tiru da ka shiti sha ka NHI bahkan bu no da ka weipat ka signboard haringkat ka jing spell dak ka bade bat ban Pynbeit ru ya ki weipat ki signboard ki kwat kisla bat ki rensan digital ki badan ya kini ke jing bakla ka KSU kala maham ru ya ki office ki dukan bat ki weipat bakim dei ban thok bakla ya ka kyrteng shnong bat maham ru balada kalap nang ne shakman kan le da ka bating e kat kum ka an